Batisi TV, Lone Rashapi da ka Frank Motors, ka Jaka Dekali ka Batamai jong ka Tata Motors, Halatko ni Shillong, Ringkat Bakanet Foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakirdob Ïing Jongpi. Ha ka wei ni ki Jingpluh Ïing kabala jia ha ka janme jong ka arpu sautrik unai leber arajar arpu ha ka snong thlong ka snong ka bahap hapo ka Eastern West Khasi Hills District ka wei ka khna school ka badang yakun ka examine secondary school leaving certificate bala penlong da ka embos kala dolut ki kot Pule na ka Jingpluh jong ka Ïing ha ka baki thle ding ke la bamdu lut ki jingdon jingem jong ka Ïing baro ka wei. Nakaliang jong ka Khasi Students Union Nong Thleu Unit tang shuyo jing tip halor kani ka jingjia kala laj ban ai jing erap ye kani ka long Ïing ba ya thoru ba kani ka Samla kala hap ban chupan jing erap nalaki paralog ban yo ye ki jing tho ne ka binta ban penkre ye ki subject badang sa jong kani ka examine haga jing laj ai jing erap jong ka seng la alam do president jong ka KSU Nong Thleu Circle usamla meaning pathau Mantan kadi dilip Untuk mantan kadi sombok maulong nanti barang nanti famous dan itu dari Samla mini petang. Tawag ngitip man hagi ni tindas ni badap nagaleng jang kading kala ya ban bamdo ya kala Ïing kasam ka jongpi tawag ngisnguthu ka jing do jongpi kum ka Ïing ka bobon ndeng wan hang ne nagaleng jang ka KSU Nong Thleu Unit ban yarap ye fikat tu ne ban ndei ba kat kum ka jing la jingi ban yarap ye fi teng karman ba fin liang ini jing a jingi wan la ilong ibaret kan slam iri jing lang bor te nagaleng jingi ngitan AA ban IP wan long ilong jing bor ibaret karman ba kalang ka jing karfu lagam ta ka Ïing ka sam jing fi lagam ta ni jing a jing ibaret jing fi yo kalang kam